Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Ka Jingpynsngew jo ka Meghalaya State Pollution Control Board ban penlong ya ka Jingpynsngew Paidbah lani public hearing ha Thang Sky East Giant Hills na ka benta ka Jingkwa jo ka Meghalaya Cement Limited ban penhe ya ka Parma Klinker ban shna Dewbilat ban penmi boarding kala yard bed what happening ka Jingkhang nanti jong ki pat nong shong shno. Ki Paidbah na kasnong waya jer narpo bat kiwe kisnong ki ba marjan hne ka step kilalet chakate ka jakashna Dewbilat ha Thang Sky haringkat ka jingra ya ka jingtho ban persha ajur ya ka Jingpynsngew jo ka Meghalaya Pollution Control Board ban penong ya ka public hearing kalami ka jingyakan at bat ka huri hura ka ba shirkai ha ka ba ki Paidbah kila turbet chakate ka Karkhana wala ki pulet kila persyang ban pakhang lenti hagani kesengi kala donru ka jingye pen ibor ha preng ki Paidbah bat ki pulet pahara. Nalor kata ki Paidbah kila pakhang lenti ki khot ki bathmu banlet chaga Jingpynsngew Paidbah hanrei ki pulet kilawan mentek lakam ya kani da ka bakawang di ki tendong le air sat khman ha ka ba da ka jingbitar ki Paidbah kila rung chakate ka jaka ban penong ki Jingpynsngew Paidbah bat penprai ka jingyalang hanrei ki khot ki badon ha MPCB kila rakno ya ka public hearing chaga we ka jaka ha ka hol jong ka Karkhana shna Dewbilat panlat na ka Jingpynthut jong ki Paidbah. Ya, lawan Malaysia mau. Jauh,